Tadu mene ngila ya mani ublay da kajing snow da ka donut mentapak inya mani ublay da ka jimut kat pada kajing sempang ka bangi pe jimut ya ka ketin ya kajing shisha kajong ublay kema pipai ate jrong ka pang pedeng bangi ni yo banya pe jimut bangi puson kadai ya kate kajing kili balai nganget baka bible kadai ka ketin kajong ublay kono ngot na prang jupi ki bela judan besar keli kate kajing kili ki bela syapan jubak ya kate kajing kili ban pensyai balai bangani ka kani ka kot ke bangi ngi puli ke bangi ngi syang nongrim ka jengit ngi balai bagade ka keting ka jong balai bagani ka kot ke bangi ngi don kaya per na ki wei pat ki jat kot niam na ki wei pat ki kot ba per ngi em ha ka juk ba ngi ha bana jubak ya shibun jingkili ke ba keli ngi sepang nongrim jong ka jengit kemau petas wong kere ka kamram jungi bing hap long ke bala kre bangin ai ka jubak ya ka jingkili jingi sepang ka jinget ke jungi mengikum ka balang idon ya kani ka jing temu bangi kuwa ba ki dekot jang ka balang jungi kindon ya ta ka bor so tu ya ka jing shisha ba ki la ban pisnong rim ya ka ke ba ktien jong blai ka ong ni kuwa ba ki dekot jang ka balang jungi bakin dup yo ban ngam jiliu sya kita ki kram ki kro jong ka jing shisha jong ka ktien jong blai nang ba ka jinget ki jong ki kan yo ban yang scam hapdeng shibun ki jinge hapdeng shibun ki jing sha pinki ni jing tinju ba jo ka poro kalong ba mangi kum ka balang ngidup yo ya kata ka sempang bengela ban pinye pe de ke ba shisha bat ka bam shisha ke ba dei bat ka bam dei namar hakini ki si ki por mtangi shibun ki jing hikai ki ba bakla shibun ki jing hikai ki ba khamtam le ki bawan na ki bakam le be ki ba langet ki barung haman laki kiwing ki barung ki balang ki barung kan di dong ki bahikai ka hikai kat ko mujing sulthu kat ko mujing le jimut ke jongki kadang mengi ni sokhia ki bentang ki kuwa bangi ni sesin pat ni yo ban pusan biang ya ni ki bentang balai ba ketin ka bible ka dekai ka ketin ke jong balai te ka jubak ka bening kong ni yo saut li ki hikai ka jubak ka bening kong ka bible ka ketin ke balai ka de namar ba ka Bible kedai ke bala persat musim dah boleh. Persat musim dah boleh. Ide kintin persat musim, ide kintin iba jeliu bah, ide kintin iba babun kisutu bakala. Ya ke jimut jangan tak kintin. Haga Greek ketika kintin kedai tio penutos, ke bawah nak tio belai kedai penutos kemud persat musim boleh. Te persat tio penutos kemud persat musim boleh. Kalau pula kalau bahaga Bible berkawai, kata ke kentian persat mensin mensiam tang agawai ke dekot. Berkata kadai na arti muti kalau nong balai ke country. Arti muti nong balai dekot ke bakandi ke bawang baka jing thok baro kalau kepala persat mensiam dah boleh. Bat ke mentoi ya ke jing hikai, ya ke jing sneng, ya ke jing penbet, buat ya ke jing penmelin ke baha ke hok. Ke jing thok baro kalau kepala persat mensiam dah boleh. Dia kita sautli kita jing batai ni kita jing hikai sepang te ke kentin persat mensim. Kebeningkong. Ye ki balatip pertengkum ka asu next asit. Oh asu sit. To kata itu. Kalatip pertengkum ka neo orthodox view. Te kini ka jing kini ka view kini ka jing hikai ka banbha sepang ka jing trau jong ka bor ka jong blay ni ka bawang kata ka transcendence of God. Ka hikai ba
Kajing iper jo blay na kibriu kalau ka bakral hadu kata-kata ba ngimla bangin snow thu ngimla bangin tip yo blay ngimla ban sempang yo blay tang na kajing tho kajing briu tang na kanu kajing tho e ka bala tho no briu wat na ka bible ru ngimla ban snow thu ngimla ban sempang yo blay ngimla ban tip ya kajing sisa ka jo blay kadang idan kam ya kajing pin pau ka bakerpang ka ba ong ki special revelation ini taki direct revelation now blay syangi kenang mengilak bentip ngilak bersautu cepang jum kibri ki babat ya kini ka jinghikai ki ong baki kuwa baik ki terang me bau blay irwan keren direct iki te kini kalak benloh kadur jong ka jing pot sniu kalong kadur jong jing ipau kalak bendong hakidur ki ba pla tama umdai ren naka jing tho umdai naka jing tho tada oni ki singi ibadan cibun ki Kristan kiba ple jimut bahaban wat kiba tebe ban jan chu blay ban yo snowy ka sur ka blay lingba kita ke jingpin pau kiba long special kiba long direct ki kwa ban ya snow ki kwa ban yu i yo blay don't way u kena semlarang ba ha kipor kiba mishwa te habau pli bible te habau pli kitab exodus te habau poi ka to benta bu moses u yo ban ki shlor lum te yo kendu u blay to law baniam te ulah syak penki lah snow tenat lat dia kata tak perlu mengarung aku ban ni kenduk you blay kumni ke berjalong ba uduai bat u kerpat ba u blay rumah ban pa u kunta kum ba ulah pa hey la pa Moses te abang ngi lai tip te nga ki pra rong ba ngi lek ban ya slok ngam ndai kum ta kata kum nok chu em ngakwa bang na shem you blay data ko makwa ban you blay data ko yung kumno about yung Moses wan man keren boleh ngam la wan man keren tingong ngim dan kam syu ka Bible ka labiang lo em aku wa ka Bible ka em to pan te ens ai ngangan doi bi hi bang dan ka jinget hi ba un ai be te na du ba pruning kata jeseng no man syu ta ka wei te ngam tip dang pli Bible te hadu man tangam tip la yo nam yo jing pat pa ta ngat thaim pat yo dalam hadu man tarom dan jingkela jeseng ka man syu ki kata ada ka wei ka jing ma ka bangi kwa ban wat ga ya ka direct revelation ka bangi ong ba em tang la dang ya snow no blay tang dang ai i blay tate kamut an pediang ba katu ken gade ka keting ka blay kini ka jing tho da kam dai kai lam baklalut berkoi maka ni ka view ni ka jikai dai ka pelong ya ka bible kum belong kiwi ki kot kamut ba ka bible kami pair ka school kami pair ka kubo kami pair handai pat la dang ya snow ta ka keting ka blay ka bawan nakata ko kom tate kadai ken ka blap sab sim do blay kadai ken ba mi shisha no blay kini ka hikai bakla kai lam baklalut baro ni kini ka jikai jong ka neo orthodox view sepang ka jing pusat men sim da kata korkom keren ke ba direct jong blai kam dei ka jikai ka ba shisha kam dei ka jikai ka ba paka ka ba kum na ka bible nama blai namar ki kipin nyak tron no ya ka bible kipin nya kerdan no ka bible ki ken ka bible ka kata ka jing tho ka bla tho da ki briu te la da ka bible ka kata ka kot ka bla shu tho tang da ki briu kem ka jing yar ane kam ka jing turai jo ka bor ka jong blai te balingin nget ye ni ka bible ka poi shata ka te ka bha bangi wat ke blai de kita ki rukom gen direct revelation bani snow dan ni kata ka jing perkhat ka bakla kata kamut ka jing pasat musim ka kum ka ni ka view